Ki babun ki nongtrei ka Chantia Hills Autonomous District Council JHDC hakar neutrek nailur arjar husau menta kasi ki lahap ban syong syabar ka khardop ka tei ka cakat rekam namar lakhang tala ka khardop ban rung syapo kani ka jingkhang tala ka laja namar ba ki nongelam ka Voice of the People Party VPP West Chantia Hills District kilatmu ban rung syapla ka council ban penlong jengki ban dawai ka tulop badang sakut jong ki nongtrei ka council namar bamyo rung syapo ki nongelam ka VPP kila penlong no da ka jingsyong kelai mongor rakmat khardop harengkat ki plakat ki badan rengkat ki jingtho dawa na ka sarkar ban plai noi ko tulop ki nongtrei ka JHDC ki nongtrei ka JHDC pat namar ba kimlai rungshu shapo office trekam ki lahap ban ya syong harut surok ban syong hapo ka pak ka badan hajan kane ko office trekam bat hakinu ki ki jaka ba ki yolat kat bampat kot ka por trekam office habai keren ba ki katu kat ni ki nongtrei ka JHDC ki lai thu ba kimnu satya ban lai phai kat bampat kot ka por trekam namar ba kilawan khanang ru na ka benta ban yo pendap ikikam Habatin, pej bahagi ki Sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya